Ka UPI payment lane ka jing siu pisa lengba ka UPI bat ka jing pet ya ka pisa barangsa haka account na ki mobile phone. UPI payment and checking account balance from a mobile phone. Hakane ka juk jong ka jing kalat ka basuk tam man pha pisa ka dei lengba ka UPI. Lengba ka UPI pila ru ban siu ki bill ban siu ba thiet jing thiet online ban pha lani priang pisa pat ban recharge ya ka phone jong phi. Ban pendon kam ya ka UPI pide bandon ya ka smartphone pat ka bank account la ban pendon kam ya ka UPI lingba ki app kum ka Bhim, Phone Pay, Google Pay, MobiKwik pat Paytm. Ban shna ya ka UPI account download kino ki app bala jer kerteng haning na ka Google Play Store ha ka smartphone jong phi. Penrung yung number phone jong phi bala penya so bat ka bank account bat sa register ha ka tu ka app. Wat ya ka kerteng jong ka bank jong phi nyon ha ka bat sa ai ya ka account jong phi. Lada ya mobile number jong phi la penya so bat ka bank account kumta ki jing tip chphang ka account jong phi kin sami hi jet ya ka account jong phi. Minta pihak an ai ya ki jingtip babnya shphang ka debit card jong phi hadin ka ne ka UPI account jong phi kan salong ka UPI account ID jong ka app ka ba phila play ya ka UPI account kan sapaw ha ka screen jong phi panpha pisa lengba ka UPI kalong ka basuk bat ka basngai phila panpha pisa lengba kini ki lat harum tang haki khindiat sekon kabaning kong kalong mobile number jet lane penrung ya mobile number jong utau brio na ka contact ha ka phone jong phi uba phikwa ban pha pisa aya ka dor jong ka pisa ba phikwa ban pha bat sa penrung ni upin UPI QR code. Pila ban scan yo QR code jong unong pedang pisa. Aya ka dor jong ka pisa ba phikwa ban pha. Bat sa penrung yo pin. UPI ID. Ha ka mobile payment application penrung yo UPI ID jong unong pedang pisa. Aya ka dor jong ka pisa bat sa penrung yaw mpin jong phi ban pet ya ka jingdon ka pisa barang sa hak account ng ka phone phila ban pet ya ka jingdon ka pisa barang sa hak account lingba mobile number ba phila pinya so bat ka bank account jong phi nyon star khandai hash bat sa phone Menta sa penrung ya ka kerteng jong ka bank jong phi badu IFSC ha ka screen. Jet ya ka check balance option na pedeng ki jing jet babun ki bami ha ka screen jong phi ka dor bala kan tieu sha ka account jong phi kan sapaw ha ka screen. Lingba ka UPI phila ban pendap ya ki jing siu pisa ha ka ya dia thiet ha ka jing sngai. Bu jing kan mau tang ka we ba amde ban a yo UPI pin hanu ru